Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Jing wan ye kendu ko jongi mental sni ya u yam in charge batri ba jigur marthong kadi halur ka jingjai ka balaja ni kisi yang dia po mau smai riboy district ya ka ba lai in nakaliang jong ki khot jong baseng beki noilam jong ka riboy district kilalet ban jurip ya ka wei ka jaka ya khayi la ne ka jaka le business ya ka bala long try da u barjela la ne da ki barjela hadin beki khot jong ka seng kilapoi tu ka jaka kilapani ki kot kisla namar ba nilayo jing tip ke batikna ba ya kani ga jaka ban le business lane ban khayi da uniu barjela om shimla ai ya lane om shimla renew lane penthmai ya ka trading license na du ubanai balai lane ubanai basau jong mentau snam ti hadin bangila yo jing tip ya kata ngila pha ikit khot bagi noilam jong riboy district ban let ya tu ga jaka ban keli ya uniu briu bapenya ikni jaka la udon na em ikituki kot kisla Dari gumba baro hi play kay ka belajar tu kasengi hangte hapo jaka trekam la ni hapo ka ta factory jong tu ubar jela hakaba hakajaka ban pen kita ki kot kisla bangin yo ban yo la udon em kata training license re ula pen man ya kata kabor but don ru naki bela pen kata statement jong chief minister jong ubala keren ban ong ba kiseng bhalang lani kiri upat ba jong kajela kim don hok ban check kot check sla khamtam ya kini kibar jela ti hadin mengilai tu kajingja ki khot jong kaseng tu kasngi kilakhang tala ya tu ka factory lani ka jaka trekam ndrei kai ka ba ngilayo jing tepat menin kasngi nakaliang jong kibor pulit jong riboy district kilalet ban penpat ya kata katala bat la ailat lani la IT biang ni kani ka jaka trekam hau ni ubar jela ban penyak biang ni kani kam kani ka jingle jong ki bor pulit jong riboy district bat kumju ru jong new barjela ban khayi ban pateng hakani ka hakpo ka uput trikam jong ka hasil autonomous district council kalong bean namar ka kalong kalalong bean bat persya ya ka regulation jong ka nais pak san pusau ka regulation ka trading by non tribal regulation ka nais pak san pusau ka krenshai hapo ka section lai ka boong ba kinu ki non tribal ki bakwa ban le business ki hap ban yo ya ka trading license jongi ban kendu yo iam trade haringkat ka jingdon lang ki officer jong ka trade department bukum juru na po enforcement kalong ban keli shai la ka district council kala INM ya kata ka trading license yo new brio langba ka jing kendu ka jongi mta singi ngila tip da ka basai ba ka trading license jong ka ni ka company lani jong ka ni ka jakat rikam om shem la renew nadu ubanai basaw ya ka balakut teka jingkali ka bami kalong bakum nu pat uni ubri ula ban trade ka ni ka business lani ban ran ka ni ka business hadu ka ni khlepman teka ka bangi labu ka jing dawa khmat jong iam trade kalong ba ka district council kadai ban pen la ka jong ka bor kat kum bala pen kubor ka langba ka anjo ka knais pak san pusa ka section 7E lani nyo jong ka regulation ka knais pak san pusa ka kren da ka basai bala dadon unu ubri lani kanu unu company kaba yale persya ya ki kendon jong ka regulation ka knais pak san pusau ka district council ka doni ka bor ban le khang tala ya kitu ka jakat rekam ban si ki tiar kita kat hadu ba om shemla renew lani kat bom pala ban renew lani ban ay ka trading license te ka jingwan ka jongi bani kendu ya mani ka singi ka long ba ngin penbor ya ka district council ya ka trade department baka day ban le khang talano daga district council ya kani ka jaka bat ngila keren do daga basai bala daga district council kamla ban pentrikam ya ki bor kat kum bala pen kut bor ki kam don jingmut bangindon ya kani ki HDC ya hang ni hapo nong ba shelong kam don jingmut bangindon ya ka district council ka ba omla ban pentrikam tang ya ki an ki ba makahi kala tha ba ka district council kan sale ke bedon kam ulapan por yang nangi ban aipor ka district council ban study ki kot kisla namar kumboloong ba ka don ga jeruat habaidei ba ka jinglong try ka ni ga jaka ban halor kata kanong rim ka district council kam shimla renew ka trading license rengi ngi kren dak basang iong bangim tuk manu bolong try ne manu bomlong try ka ni ga jaka ka concern ka jongi ka dei be ba uniu briu uniu dukhar Trikam hang ni ka jela ka jongi hapo uput usam jong hasil autonomous council claim ka trading license balada pitrikam claim ka trading license ka umut baka district council ka ban sis ka ban khang tala ya ka ni ka jakat trikam tingi hadin ka jinge kren nakaliang jong iam trade ulapan po ringi sitayo ba un study ba ka legal department kan pet ya kita ikut kisla bat hadin kata kin sa pentip yang ika ka baki kita ben le
But nakaliang jong kaseng ngilakren na kabasay kung mangiong mene baka jaka bangin lej ban khang tala sa sisian pat ya ketuka factory kan baharu yang i bangin wan ban khang tala ya ke district council bak mdon kam ban bu officer mdon kam ban bu department hang ni namar kam don jingmut kung mga OIP ban don district council labatang ya ki an ki ba pi pisna pimla ban petrikam kata kri ke jing kren ka bangilai kren apneng jongi bat uyam treat haringkat bat ki officer tingin pet ya kata ke sitayo ka ban nakaliang jongki ki ong ban pet ya ki kot ki slap hadin kata nakaliang jong kasengin sa shim karai ke ka bangi dei ban le habai dei kani kam penting factory lah ni yang ni ubrio ubar jela ubat rekam kini hak hopok sam jaga des council claim ki kot kis lag biang kata claim ka trading license nang ni na pot des council